mat ki jong ki. Palat ïa ka 100 ngut ki nongshad ki la ïashim bynta ha ka Shad Lyngdoh, kaba dei ka tamasa pyrem ba la pynlong da ka Raid Wahkhen ha ka lympung kaba don ha ka shnong Wahkhen ha sngi nyngkong. U Sordar jong ka Raid Wahkhen, u Bah Jansing Tynsong, u la ong ba ki la pynlong ïa kane ka tamasa ban leh ïa ka riti ka dustur bad ka leh niam leh rukom jong u mynbarim ïa kiba la aiti pateng sha ki da ki longshuwa mynshuwa jong ki. Katkum ka jingïathuh jong u, u la duwai phirat ban ïoh ïa ka jingkyrkhu kyrpang na U Blei Trai Kynrad, khamtam eh ha ka liang ka koit ka khiah bad ba kin roi kin par ha ka jingim ka jong ki. Jong ngi shisien shisnem kumba mynne ngi pynlong kane, hadien ba na ka liang jong ki nongshong shnong jong ka Raid Wahkhen baroh kawei ki la dep ban lum ban lang ïa ka rep ka riang ka jong ki, ka kamai ka kajih ka jong ki. Ka kum ka dak ka jingainguh ïa uta u Leiraid Leishnong bad ha kajuh ka por ban nguh ban dem, ban suit ban shor, ka puja ka pukan, ban bha ka rep ka riang, ban bha ka thaw shong thaw sah, ban bha ka imlang ka sahlang, bad ban kiew ruh ha ka kamai ka kajih jong ki nongshong shnong, ban ïa koit, ban ïa khiah, ban ïa bha. Te ngi ju pynlong kane ka shad ka kmen ka jong ngi, lyngba hadien ba ngi la pyndep ïa kata ka nguh ka dem, ka niam ka rukom, ka suit ka shor, te ngi pynlong mynta ka sngi kum ka jingleh kmen ka jingsngewbha. Ha kawei na ka jingjia